Ki dkhot jong ka Save Hynñiewtrep Mission ka kynhun ïa treilang jong ki san tylli ki seng bhalang napoh Khasi Jaintia, kiba kynthup ïa ka EJNC, HYC, HANM, JSM bad CORP, ki la ap ktem ïa u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, ha ka por ba u leit ban plie ïa ka C&RD Block ha ka shnong Lumshnong, Elaka Narpuh, East Jaintia Hills, ha ka 3 tarik u Naiwieng. Ka jingwan ka jong ngi hangne ka mut ba ngi pyrshah ïa ka jingplie jong ka sorkar ïa ka C&RD Block, hynrei ngi wan hangne ban pynkynmaw ïa u Myntri Rangbah ka jylla halor ki khyndai tylli ki mat jingdawa jong ka Save Hynñiewtrep Mission, kiba kynthup ïa ka ILP, ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra jong ka Constitution of India bad kiwei kiwei. Na liang i ka Save Hynñiewtrep Mission, hadien wat da tip i wa uni u Conrad Sangma da wan u ha kani ka district yong i ne ka sngi, wan wai noh ïa kani ka block wa em hapoh yong kani ka elaka Narpuh. Te kamte na liang i ka Save Hynñiewtrep Mission wa kynthup lang naduh ka HNM, EJNC, wa JSM, waroh san seng kynthup lang hini. Na liang i ym em u pyrshah ïa ka jingwan yong u Conrad Sangma. Lane le ym em u pyrshah ïa katei ka roi ka par hini ha kani ka por. Te yong i ne ka sngi ïeng hini, lyngba kam ka Save Hynñiewtrep Mission waroh kawi, du kat u pynkynmaw ïa kini ki mat jingdawa. Dei tylli ki mat jingdawa, du kat ïa kini du hini ki jingdawa yong i ne ka sngi u pynpaw ha khmat yong u. Hos kiat tip i wa wanrah ïa ka roi par. Ïoh i, i na liang ka jingwanrah ïa ka roi par im em pyrshah i, pdiang i, tang wa sngewsih ong wa ïa myntoi u em kata ka roi ka par du kat ha kani ka jan election dang hi. Hynrei u pud u sam da chah kyntur ha waroh ki liang. La ïoh lehse boi ha kawi ne kawi sngi wat tang ni ri yong i la daw duh i. Te ne sngi i ïeng ha nongrim wa skhem wa u dawa hapoh yong kani ka sorkar, ha shuwa wa kut noh sa ar lai bnai donhi, u pynïoh ki ïa kani ka mat jingdawa yong i. Na liang i ka Save Hynñiewtrep Mission, du kani ka jingdawa yong i.